Now people le channel nga ai ka jing khoblei ka lumlang ya baro ki basong ki basa haga ne ka state ka bai ka jongi bat kham tam ya ki para bangai kristan ki jongi ki bala shem bat ki bala priang ya ka ktin ka bai im ka jong blei to ai ba ka ne ka ktin ka jong blei kan ne kan chong sa ha ka donor ka jongi iwei poi wei ha ka ne ka jilla ka bai ka jongi khnang ba une usnem ar posau ba ka ne ka ski ka banong kong ba utrai bat ka ktin ka jong blei kan ya lam yangi shaka jing bha bat shaki kam ke babha ke jongi kabandang sawan na kine gisngi ki bana ki ban sawan bar ka ai ba ka ktin ga jong blai kan ya lam yangi shaka jing bha baro chisnem hakane ka nanti ga jongi ka bangi yai te perlok hakane ka video bar hakane ka topik ngawan ra shapi shapang simple link ba oblei uliate jutang bat unawa to snap ngan pule na ka ktin ga jong oblei hakmi ngayate jutang bat phi bat ki khon giksiu jong phi ki ba hadin jong phi te oblei ulong shushu ngapan scam ga jutang bat phi amdon shu ka chinslei ban penjot ya ka parthei te oblei ulong shushu kane kalong kadak jong kata kajutang tenggal pepat sakan khandai khatlai ngabu yo simple leng hakil o bat une ulong kadak jong kata kajutang hapdeng jonga bat kaperthei takamot une simple leng uble ulabu ha ka sahit peneng bat jong kaperthei bat uble ulap pendu pendam ya ka jingslei haka perthei hadin jong ka sa phosngi sa phomit mot uble uliate sindon da ka jutang bat u nawa da u simpling haka sahit beneng dotong in pule susu saka khanriu khnang bangi sia thu sai bha ba uble ula pen scam ya kane ka jutang bat u nawa bat u simpling haka khanru khandai khanriu haba u simpling upaw hakil o ngapet ya u bat hangta ngan kan mau ya ka jutang ka bom cukut hapdeng ublei bat ke kinca do baim baro ke baha ka perthei kamut ublei ulabu yu simple leng ha sahit beneng ha khap kilo o batang supi u simple leng ha kapor ba uslap ularang mut u simple leng ro umi artat kata ka por ba uslap ularang bat hadin ang ta ublei ulape yo ta simple leng bat ublei ulakan mau ya kata ka jutang ka pa ulayate bat unawa hakatu kapor hadin jong ka jing slei hakapor ka jing slei sa phosngi sa phomit bat ublei ulayate sindon da ka jutang hapdeng jong u da u simple leng bat hakaperthei da u simple leng bat ublei udaong onda lami u simple leng ape yo u bat ngakan mau ya kata ka jutang ka jonga ka bangaliate bat u khon benriu hakane ka perthei bat halor nang ta susu ba ngipe susu na ka ktin ka jong blei bat ngakan ma ro ka kapor bangadang khna kapor bangadang samla kam tu tang ba surang uslap ngilayo i ba usim peleng ulami na kilom ki wa ka jongi bat une usim peleng udon katno teliki rong ke jong udon neutali bat neutali ki rong ke jong bat uble ro udon hakabalang kathalik ke jong iro ya ki sakramen ro udon neutali bat hakisngi ki ba uble ula thaw ya ka perthero ki don neusngi bat ka haneu ka basngi ka de ka sngi ka ba kentang tam ka jong uble ba ka sngi ka ba haneu ba uble usong sngi bat neutali ki rong jong ke simpling bat neutali ki sakramen ke jong ka balang bat neutali ki sngi ki jong blei ba ublei ula thaw ya ka perthei ba ro ka we bat ka sngi ka ba neupat ka long ka sngi ka jong blei ka ba usong thai te ngakan mau ba kapur ba da khna bat hado usnem hajar khatphra ngakan mau ba usimple leng tang ba surang uslap usimple leng ulapau bai ha sahib beneng ha khap kilo o tanado ka tu ka hajar khatphra pat hado mantau hajar pholai ngam yo isu ya usimple leng ha sahib beneng ngam tip na ka daw ayu pagablei usimple leng ulaja ta ka jing perkhat ka jonga kom ubriu namar usimple leng ulaja bat kumba ulakren ka ktin ka jong ublei ha kane ka Genesis khandreu bat ublei tharai ulaklet
bat ublay ula meling bat ublay uklempe shu ya usim peling hakane ka perthai bat hakane ka thaing ka jongi hakane ka jela ka jongi namar nado ar hajar khat pra do ar hajar ar pholai usim peling tang surang uslap umjuk pa shu hakane ka perthai ublay ula is jeli bat ublay ula isi ya kane ka jai penriu ka jongi bat kala dap tang da ka pop suda bat usim peling bro uklem pau shu hakane ka perthai bat uklem pau shu hakane ka jela ka jongi bat ublay ula isi ya kane ka jela ka jongi namar kala dap tang da ka pop suda bat ka kata ka pop kabala dap hakane ka jela ka jongi bat kham tam na kine ki para Kristan kaba ki jongi ki we pat ki kunhon balang bat ki sukam yalade baki dai ki Kristan andre ki kam ke jong ki pat ki longkum kita ki soitan mo komuta o soitan o bathak basukor o bayalap lam ler andre balenga krene kane komta namar bon sin ki priu ke jongi ki bayalap ya kaktin ke jong ublay kim shem yalap tang ya kaktin ke jong ublay kaba ktin ublay kala kren hakatuka haka Bible haka ktin ka jong u andre ki syukran tam bat ki syukran kan tho syukran kan no pat ye ki we pat ki konhon balang bat katu ka kren ka jong ki kamot kam shem shu baki kren tang na ka ktin ka jong ble ban pesing thu ya ki we pat ki breu ki bom pat sing thu ya ka ktin ka jong ble andre ki syukran kan tho syukran be ka e jong ka ne ka perthai ban pen he ban pen ksan ya lade ban pen ruspa ya kata ka balang ka konhon ka jongki hakata kata ba ublay u ijli ya kine ki jai penri ku jongi bat kine ki palang ru kimi man la usnam kum utit lior kum utit bi utit thu hak e por lior mo bat kila hikai ru ya kita ki jing hikai balam ler ki jongki tangkan nehi te kublay perlok te ai ba unne usnam thamai jongi bat ngiro ngi em ta ka jing em ka batip rutip lei bat ka jing em ka bat thamai ka jongi to ai ba ka ne ka ktin ka jong ble kan chongsa ka chong du chong dam bat ngi ha ke jutang ka jong u ka ba uble ulete bat ngi lete bat ki kisan ki basong saudong ka khet ka jong ublay hapneng bat kine kitemen kisan menta kidang yashong yerwai hapneng bat ki ro yoblay shi junom hapneng bat ka jing ro ka jongki hapneng bat lapau usim peling bat lapau ka naile bat lapau uperthat katu ka jing pau jong uperthat ki simpeling bat unaile hapneng ka mut ka jing kemen jongki temen kisan ki bat shong ki basa haka khet ke ba ya duai haka khet ke jong ble shi junom be haka jing ap khmi lenti yangi uwe po we ubreu ba ngi yo banwan rung shaka hima ka ba kentang ke jong ble shaka hima bneng ke jong ble da ka jing kemen ke jong ki bat uble u ap khmi lenti ngi uwe po we ngi ngin om lei shaka pop andre uble ukhmi lenti nangi yaki kamba bhag jongi bangi rungi yo bane shong saudong saukun jongka khet kaduwan ka jongu trai uble jongi habneng bat kitemen kisanru kilaya shong sa hangta bat kilaya tem yerwai ka jingtem ka jingput ka jongki ka duitara ka jongki bat hangta usim peling upa bat ki naile bat ki perthat ki pau tete perlok tang kine khublei sibon bat siang bha like share ba subscribe to comment dada pisau tenat yaki khobor na o pi pale channel khublei sibon